ka Pyrthei TV. Kaseng ki samla pule Khasi Students Union, South Khasi Hills District Unit, minta kasngi ka arpo pratorik Rymphang, kala hiar sya ichamati ban kan mau burom ya ka lingko sniyap ka basaw jong uba lurshay nyota ubla syak penyap ha ki bar Jylla ha ka shnong pintha umdan ha ka arpo pratorik Rymphang arjar arpo. Kuman syukadaw hangni uba lurshay nyota ula syak penyap hadien ba ki bar Jylla kila penkre bha da ki tiar ya le. Kila Khubor da ka ba show ba dat hadu ba un da khlat no. Kindiat por tang hadien bala yo jing tip ba ki bar Jylla ki bala jule ki kam khai pateng bo ka shnong ichamati kila phet na ka ni jaka ban let seng yo thamai shakali bari u president ka KSU South Khasi Hills District Unit ula bo ek jing kar patch kinong shong shnong ka ilaka maulong bakin mi renti la ka seng kan let ban kendang ya ka jing shna yo bian. Ya kani, lapan pau da usamla Rybok Star Dingdo, President KSU South Khasi Hills District Unit, ha ka jinglet ban lek mau burom, ya ka lingko sniyap ka basaw, jong ulur shay nyota ha ka shnong pintha umdan. Usamla Rybok Star ula ong ba anda ka seng kan let ban kendang syakali bari, kira kwa bakin yoi ya ki dur khmat jong ki nong maulong bakin senran lang ya ka seng namar baki syaptieng, yo ba shisien ka sngi kin sa sya tablob ha ki bar Jylla. Kan long kasien ka baningkong ba umintri ubakmi ya katanat puli puthi jong ka sarkar Jylla urakam sangma unpa ya ukerwo kitbok kitriang syaki khna school ki ban saya khun ya ka examen SSLC bat ka examen HSSLC ki ban sedang na du benai leber arjar arpsaw. Lengba ki lat pathai Khubor urakam sangma ulakin tu ikna school bakin kletchwa ya minta shipor ya kinu ki kam snobha but kamtam ya ki jingpen bernya mobile phone but ban pelet jing mutshwa tang ha ka kot namar ba kini ki artli ki examen ki dei ki bakong santam ka jing im ka jongki ringkan pat kari India borok away ka Alpha English High Secondary School nongpo ka ha ka arpu pratarik Rymphang arjar arpusaw kala rakhe ka National Science Day bala shimbenta ragi khna school ki bapuli ka class 10 ha ka ni ka National Science Day bala penlong ha phalau jong ka ni school lai shimbenta lang nadu district science supervisor uba S Bla ka principal jong ka Alpha English High Secondary School ka kong WK Bla kino hikai bat ki bor penya jong ka school ka State Office Khadi and Village Industries Commission Shillong kala penlong ya state level workshop minta ka sngi ka arpo pratarik Rymphang ha banquet hall jong Pinewood Hotel Shillong ha ka ba usubir marak ubadai MLA ka Rangsakunau West Garo Hills District ubadai ru chairman ka Meghalaya Khadi and Village Industries Board ulawan shim ya ka benta kumu kongsan ha jingdon lang ringkat uba Pyrthei CEO Meghalaya Khadi and Village Industries Board bat QA de ya ka program lapan long nakabenta ban paidian halor ka jing pentrai kam ya ka scheme PMEGP ya ki bank ki badai na po ka Jylla Meghalaya Bank pat ki agency na ki district la samru ka kusnam sha ki bank ki bala ban trai kam bha but na lor ki wede ki kusnam la palat pat ba ru sha phang ki khana jing job jong ki nong yo benta ka Pyrthei TV da ka jing sno kya halor ka jing hair door kin san usinsar ha po ka Jylla Meghalaya kinongrap sensar ki badai na kathan mausen ram but kum ju ru na ribhoi lamba na kiwe ki jaka kila let shami ko fet minta ka sngi ka arpo pratarik banai Rymphang banwat jingtip halor ka jing hair door ha ka ni jing let shami ko fet lasen ran lang ru da ki noyalam jong ka Hills Farmers Union but kinongrap na Kylleng ki jaka ki shipai duriao ka India ki Indian Navy haringkat ka jingatrai lang bat ka Narcotics Control Bureau kila yo kunrup ya ukinja drug ubah hadu lai hajar lai spa kilo na Arabian Sea bakin top lai hajar prapo kandai kilo charas spa sanpo pra kilo methamphetamine bat arpasan kilo morphine ka sarkar jong Yogi Adityanath ha Uttar Pradesh kala palat pat ba ya number phone na kabenta banyarap ya kitimen ki bla palat ya kan real post nam karta lengba ka kalyan sathi
Ke sorkar uyogi kalapin bena ba kinu ki balapalat ya ka hendriu posnem karta kila ban phone sha u number iwei sau san hendriu pra bakin yo bon ki jingarap baki dei ban yo na sorkar ya ka ba ka sorkar kan pinpoi ya ki scheme sha yeng jongki laraki phone sha u tei u number hadu minta ha ka sorkar uyogi ki don hadu sanpho khandai lak ngut ki timmen ki ba yo ya ka jingarap hadian baka Congress kala syarem na kadaw bahan ringot ki MLA jongka ki tap vote penban sya ukertong ka BJP ha ka election Rajya Sabha ha Himachal Pradesh unoyalam ka BJP ubadai unoyalam ya Kylleng Persha Ujay Ram Thakur unlet ya kendo ya ulat Ushif Pratap Shukla ban dawa ban penlong da ka jinga tenjuk bor ha yeng dorbar ha ka dorbar bang tingka jong ka te ke Jylla ha ka yeng dorbar ka bahan ripu prangut na Himachal Pradesh ko Congress ka babat ya ka bor sinshar ka don sau phongut ki MLA ka BJP arsan ngut ki MLA bat ki MLA ba khlem sengpat ki don laingut Henry minta ka BJP kala don lai pu saungut ka tahan ringut na Congress bat laingut ki MLA khlem seng ka Congress kala hiar na ka sau phau sya ka lai pu saungut Menteri Katanat Kampo Yeng jong ka Gujarat u Harsh Sanghavi ula ong baka Dwarka minta kalapau hakamap jong ka Pyrthei kum ka wei na ki jaka jungok kai ki ba ki briu na Kylleng ka Pyrthei ki wat bha lengba ka internet bat kani kala jia dei hadian ba Menteri rangba du ka ri u Narendra Modi ula let ban shong hapo ban le puja ula ong ba ka jingpau nam ka Dwarka minta ka dei na Modi bat kan sakala long ka jaka jungok kai ka bapau Menteri rangba ka Assam u Himanta Biswa Sharma ula ong ba ki long yeng long sem ha Assam kinom kala klem yeng klem sem sho bat baro kin don la ka jaka ka puta ula keren ya kani ha Khubor ba ka sorkar ka Assam ya ki pata jaka sha ki nong yo jing mentoi na ka scheme mission basundhara ya ka bala Assam sha ki nong shoshnong jong ka majuli ha majuli ki don kumba san pau hajar ngut ki nong shoshnong henrei na ki ni kumba lai pau hajar ngut kim don jaka puta la jong Usamla ubadang yakun ban yo rung ha ka kam sipai ula dakhat jubor yala ka jong ka jing im da ka pasdian phasi yala de uni usamla udai udinesh kharol ula penyap yala de ha udan defense academy ka badon ha zanana road ka bahap ha Christian Ganj ha Ajmer ula pen kre ya ka exam ban rung sha ka kam sipai la kumba shisnam aa shwa bon phasi yala de ula tho ya ka wei ka jing tho ha ka Instagram jong u ya ka ba ula ong Miss You Indian Army. Ki parlok jong u kila lap ya kani dei hadian ba u klem wan bam jamit bat haba kilet syakam ra jong u kila lap ba ka khang. Kila ya thu ba shwab un penyap ya ladi hadian ba ulamare kan real spa mitar ula shnaril bat ubo ya ka jing tho ka baong Miss You Indian Army. La penlong ya ka jingi khi ka bajur ka district ba shong basa ki Meitei ha Manipur bat ka jingi khi ka long ban Persha ya ka jingi soi kular ka sorkar ban sange ya siat bat ki le no ku kitchen kani ka jingi khi ka dei shwa man sedang ka dorbar mang tingka jong ka Jylla Manipur ki pat nyong shoshnong jong ka bilat kin yo ban sakhi daladi ya ka pisa ka ba thamai ka bala pen kre ban pen mi pat ba ka ba dei ka pisa ka ba don ya ka dur jong King Charles balai ya ka ba an penmi pat ba ha ka jingya pen ipisa ka bala tip kum ka Future of Money exhibition bala pen long da ka Bank of England ki pat ba kin yo i ya ki sautali ki pisa ba don da ka dur jong us em ba thmai ka ta ka lut san pound shi po pound ar po pound bat san po pound ha ka sngi balang jong ka tayo ha ka sin ka basaw ka Japan ka lapalat sa Pacific Ocean ya ki jabo ba pelang ki ba mi na ka Fukushima Daiichi Nuclear Power Plant wat la kala don ka jing persha ka bajur na ki nongtong dok ha henry ka Tokyo Electric Power Company ka ba pet ya ka te ka kam ka lapalat bet ya ka te ka jabo klem na ngap ya ka jing persha jongki ka lapalat hadu 9000 praspa ton ka jabo Katanat jong ka United Nation kala ai jeng keng bagi don kumba shipawa aa na ka jingdon ki dong shokshnong ha Gaza ki ban sayap thangan hakini kindiat singi banwan kani ga longkat kum ka kaipot jong u Rajesh Raja Singham ubadayu director jong ka Coordination of Humanitarian Affairs jong ka UN wai jeng ken shaka Security Council bagi don sanlak nyopon reu hajar ngot ki breu ha Gaza Strip ki badon ha padang jingker do bam bat kini ki la ban yap thangan
Menteri Ketenat Yadari jong ke Germany Boris Pistorius ula ong ba ke Germany kamdon jemut satya ban pha sipai sha Ukraine ula kren ya kani hadien ba President ke France Emmanuel Macron ula ai jemut ya ki Europe bakin pha sipai sha Ukraine ula ong ba kamdei ke lenti ke badai ban pha sipai sha madan thma namar ba kanomla satya ban penkut ya ke thma Henry kanang penkelang shusho ya kading Menteri rangba do ke Greece Kyriakos Mitsotakis ula ong ba ka Greece kan yarap kat bala man penyesuk ya ka Armenia bat ka Azerbaijan tat hadu bakin poi sya ka jinga soy soskular risuk ula ong badai tang kalenti ka jinga kren bala man penbet ya baro ki jing bat shen ula ong ba ka Greece kan kren ya ka ni jinga lang documentary korbari jong ki teki arteli ki ri ka ban long ha Berlin ka Armenia ba ka Azerbaijan kidai ki artli ki ri ki badon hapadeng ke jinga kan art ka bala kham slam ka PTI ka seng jong Imran Khan ka lapen pena bakan penlong jinga ki habaro ka wei ka ri Pakistan na do ka artarik ulber but ha kani ka jinga ki kindon ki wei ki seng san Pyrthei ru ki panwan yesnok tilang ban persha ya ka jingle tu ha ka election ka brang shudab ha Pakistan ka PTI ka keno baka election ka badang shudap ka dei ka bom khoj bat ka don ka jingle tu bat kani ka long persha hakari senshar pajba kitu kilong kimat Khublai